Sim kanambar lai spa lai pupra. Kanambar lai spa lai pupra. Wan baru ku hen men ku para. Wan yaro jing isnei ba jing ba. Ka jing I klem jing sdang klem jing kun. Jong utrai ubom jukun. Ngan yai rai yai kenun ya utrai. Kamba ba unang leklem wai. Na sudaya mariang umudur. Sngi usai ka pertei ya kiklur. Wan baru ku hen men ku para. Wan yaro jing isnei ba jing ba. Ka jing I klem jing sdang klem jing kun. Jong utrai ubom jukun. Kohimen ko para tongin wan rahau jisu yaki jing tumu jongi baro jing tumu shime jongi jing tumu jonga balang jing tumu jonga pertei baro kawe bakan don ke jing sup ni duai runa benda bar ki briuk ham Myanmar bala klat bala mensao baka jing edu jisu kanang trekam hagatagari ni duai runa ga benda baro ki bapangi bashitam baga bor jisu nam pau haki lemba kanega kinia ka kriam Bakhuid. Ha kerteng upa baru kon baru mensi Bakhuid. Kajinga e jango trai jangi u Jesus Christ pat kajingi jango blai lem pat kajinga selak jango mensi Bakhuid kindon rengka batpi barra Rengka batpiru. ko himmen ko para kadba ngiwan ban mani yau trai ha kanegi Eucharistic Bakhuid nginang it kami alaka janga jingim jangi hadukat no ngipen kraya lade nagabinta kanegi Eucharistic Bakhuid haton donne yam hapo jangi yekijing tut kijing vik kabakang lad yangi banyajan badu jisu kamdame ekajing le palad jangi kijing kran khana jangi kabam yade dur bad ka gospel bad ka jingim jangi bad ka himmen ki para jangi haba ngimudur sni ekiwe gitarais ni ekiwe bad ngilasha yaka pop benson sharingi to gina sange shipor ban kuslai hala ka donor kamen siem pagin chim yaka jingrai panino yaka pop naga jingim jangi Jisu ba eat map yangi site kud yangi nabaro kinagi pop ki bangilale nga pala ha ublay badon bor bano bad happy ko himmen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parkhat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakrao e janga namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabayaisa ka teizoti kia ki angel ba kiri kuit badia pi ko himmen ko para banduwai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badon bor baro nis sene yangi badandala mapi ki pop jangi unilam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Trai kendrat ko blay isne yangi. Trai kendrat ko blay isne yangi. Kristo ma ko Kristo ra
เป็นอิมจองอีเป็นอิมยังอีไตรเกนรัดโคบเลอิสเนยังอีไตรเกนรัดโคบเลอิสเนยังอีคริสโตมากูคริสโตรามกูนองเป็นอิมจองอีเป็นอิมยังอีท้องอินเนียดูไวนี่ดูไวนักบินตากิจิงตุมุชิเมชิเมตไอ้บากบอร์จงจิสุนัมพาวหากจิงอิมจงอีบังอินดุบยามาดีกจิงอีดกับบักเอนไซจงูฮาโลจงอีเวหิไปเวหิขบเลยเมอุบเป็นเดมายกับประเทศดากิจิงมายาบังอิมลาชัมพังต่อไอนิกร์พาร์บะเอ็นยาลามยากบัลังจเมดากิไอนบันเนจุนอมบาดบักนอมดูยากจิงยารับจเมหากเนกับประเทศดาวทรายจังยูจีสุคริสุคูนจเมอุบะอิมบัดเซนชาเริงคาดบัดเมหากจิงยาลองคาเวจังเมนเซียมบักวิดอุบเลจุนอมลาจุนอมอาเมนKajing puli naka kitab u Isaya utrayu ong kumni hakmi ngatau yak ki beneng ki bat thamai bat ka perthai ka bat thamai yak ki ki ba menshwa an kan mau shu lane an dang bo jingmut henrei dokumen bat to shat kemen junom hakata ka ba nga thau naba hakmi ngatau ya ka Jerusalem banlong ka jing kemen badya upat jongka banlong ka jing snobha ngashat kemen ha ka Jerusalem bad ngalale kemen ha upat jonga an yo sngew shu ha ka ya ka sur jinyam ne ya ka jinglenyar khuslai an don shu ha ka ukunlong uba im tang khndiat sngi ne utummen uba im pura ya kasngi jong u endang ken kena ya u ubayap habaladap shispa snem ka arta bat ya ubom im shispa snem enyaw unong pop balatim kinsa te ya ki yin bat kinsa shong hakki kinsa thung ki bri so wan bat kinsa yo bam ya uso jong ki aktin jong try Kasam lai po kanambar nyos pa kandai kanambar nyos pa kandai ngan raya ro yu trai chuanga la pen dim yanga pen kod pen kya yanga ya ro yu trai ngak ang ha mi pan jing ya ra ku trai ku ple chonga mi pen kod pen kya yanga ya ro yu trai mi la pen mi yang aku trai pelada ka cintem kentiu nat liu cintem ya ro yu trai yan rai ya ro yu trai jonga ula penim yanga pen kod pen kya yanga ya ro yu trai
utrai Turai kisam royu utrai Piki ba ijongu Tu ai ngu kerteng jongu Ya royu utrai Bitar utrai titang sipor Junom uyalein Umat kishlei men min Kak men kaster Man raya royu utrai jonga Ula pen imyanga Upen kut pen kya yanga Yaro yutrai Yaro yutrai O Christ Jesus Ngalong ka jing syai jong ka perthei ong utrai jar wa bot yanga unyo ya ka jing syai jong ka jing im Ya ro utrai You Christ Jesus Yen joy pans ngap ka gospel jong Utrai undon rengkad bat pim Ringkat berpiro Kajing puli na ka gospel Bakhuid kat kumya anis Kana boram hane kutrai Ujisu lammi nasa Maria badula leishash Galilia na ba ujisu hi ulala ong hau ba unangya tolupa umjuyo buram hasnong lajong Henry haba ulapoy ha Galilia kinong Galilia kila pedias ngabha yabu naba kila yo ya baro kaba ulale ha Jerusalem ha gasngi jinkawai nawar mau makiru kila late shakata ka jinkawai kumda ulawan biang shakana ha Galilia ha kaba ulapen kala wine ya ka Te ha kabarnom ladon uwei unong sensyar uba ladon ukun uba pang haba ula yosngo ba ujisu ula wanpai na Judea sha Galilia ula leisha ba ula karpar ya ba unhiar sha kabarnom ban penkoit ya ukun jangu namar ula don hatemir ka jingia Ujisu ula ong lemda pio ya ki dak bat ki kamperla pinom ngei uta unong sensyar ula kerpat kokenrat to wan hiase shua ba ukun janga unia Ujisu ula ong ki late ukun jompi un uta ubrio ula ngei ya kaktin ba ujisu ula kren badula late Khadba udang late here kishakri jangu kila wan yakandu yawu but kila yatu ba ukun jangu ula tokit naki yakapor haba ukun jangu ula kampe peitmat but kila ong menin ha kakenda kabahin kinyu kakisho kala palai yawu hangda upa ula kanmau klek ba kalalong tik hagata ka ju kapor ba Jesu ula ong ukun jampi un te mauhi ula ngeit but baro kawai kayinga sem jungu kane kalalang ka kamperla ba ba Jesu la peni nadu ba ula wanpai na Judea sha Galilia ka gospel jong utrai Jingaro eme ku Chris ko himen ko para ba it ha utrai Jesus Christ
ka gospel jangu ya anis kalong ka gospel jang ka dakashin kaba mut kaba hikai kerpang halor ka jinglong uble basisha jangu jisu ba uyanis bakhuid utho ya ka gospel ban pinshisha ya kinong snap ba jisu ulongu mesaya bat kashong hawu ya ka bor ban pendimai na dong shadong kumbang yosno na ka jimpule na ka kitab Isaiah nong ya todopa ka jimpendimai ka parte ba jimpendimai ke beriu bad ha ka ne ka jingjia kabangi las ngap minda ka kren hangi kumno unyo nongsen shar ulang ngeit ha ujisu larangi pet ya ka rukom unyo nongsen shar ulawan sha ujisu ngilatep ula wansha ka tain Galilea haka jaka bau Jisu ula penkarla ya ka shaka wine kane kalong ka dakashin ban Nyngkong ka bau Jisu ula penpau haki brio haka ba ula penbana yaki brio kala poi ya ka iya jongu mezaya kala poi ya ka por jong ka jingkerku kala poi ya ka por jong ka jimpenin badai na kata ka daw hangne haka gospel ngiyosngo ka gospel kaitu hangi kane kalong ka dak ba ar ka bau Jisu ulale ka kamperla ba ar bad kumne terte don hinyu tiligi kamperla ladangi pet binia haka gospel jangu ya anis Bakhuid bad ngiyosngo ru ba kane ka jingjia kalong haka sngi ka ba hinyu kadon ka jimmut ka bayar ka ba jilliu halor ka number hinyu namar kane kalong ka sngi ha ka ba utrai ula shongtai hadin ba ula tau ya ka partay baro ka we ublay ula shongtai ha ka sngi ka ba hinyu ka ba mut ka sngi hinyu kalong ka sngi ka ba klain tam ka ba don bor tam ha ka jingim jangi bad Uni undang sensyar badu konjangu baru shing shisem kilayamad ya kabor bat kadakashin jongo nong penim hake jingim jangki bat kaya kabala jahang ne uni undang sensyar ulawan syakana kana kalalong gajaka balajia ya kadak ban Nyngkong jonga bor jongo Jisu badu Jisu la penyetu pait ba ulawan kanang hakane ka parte ban venglut no ka jingla rain jangi ban venglut no ka jimpang jingshitom jangi baduno uno ba kloy ban ngeit hawu Jisu kinyo mad ya ka bor ba ka jimpenim ha ka jingim janki bad haba uni unong senshar ulaya layo i badukon jangu pangju ba udon khatimir ka jingia shimla perkat palat ya ka bor jangu Jisu But unum don kano kalat kalendi ben penim ya ukon jangu light no ya ka bor jangu Jisu light no ka jingdon jangu Jisu light no ya ka kamberla ka bau Jisu laban le haluruni ukon uba pangjol but dena kata ka daw uni uburi ula wan maresha u Jisu badula kwa ben yo i ya ka kamberla ula kwa ben yo mad ya ka kamberla haba ula stang ben maresha u Jisu shimla don ka jinged hadu kata Henry ka jinge jangu kalastang bandroy kadba ulayan hakamadu Jisu badula ngap ya Jisu bau kikai abau Jisu la on kilay ukon jambi uim kata ka bor jang ka ketin kalastang ban tre hakadonul hakamensiam jangu ni uramba unong senshar ka bor jang ka ketin kala penro ya ka jingay nakata ka daw ko himmen ko para ka jingsngap ba ka jimpuson ya ka tino play kalang ka ba kongsan nagabenda jangi ki kristan ban light luit nakano ka ka jingay hakama jangi ladang ilong ge batalod ban puson ya ka tino try ladang ilong ge batod tolod ban puli ya ka tino try kadon kansa don ka jingdona ha ka jingay jangi kansa don ka jingdona ha ka jingim kristan jangi ban penjana ya ka jingim jangi ngide balong ki kun ba pelud ya ka por ba ka tino balai lesengi ya kendo jingay bonjai tha ka jingim jangi lesengi da laban don jingshitam ba bonjai tha ka jingim jangi lesengi don ki jimpang ha ka jingshitam jangi lesengi don ki pop ka ba yai wan ha ka jingim jangi ka ba pinsausi yangi kaya
kaya kelat kalendi ban light lu nakane kalong ya jan badu Jesu naga benta jongi ki kon ki bayim hagane ka parte kumno ngilaban jan badu trai kumba ula wan jan uni unong sensyar ngide ban wan jan shaw Jesu hakak tin jongo balai kumjuru hakak tin bala longdo longsnam ba shong sabat ni kumno kak tin ka longdo longsnam ba shong sabat ni kadai lemba ka sakramen kam lemba ke jimpidiang kaka yau Jesu aka sakramen lemba ke jinge jan jongi ba ke Eucharist Bakhuid da ke jing shisha ngidang jan badu Jesu kumbala Ivan jan uni unong sensyar bad habang Ivan jan badu Jesu ngin roy haka jinge ngin stang ban id shina yau Jesu ngin stang ban id jana yau Jesu bad kata ke jinge kanum sakut hangi marwe henry ka bor kan stang ban her halor baro ki bayid batoin jangi halor ki inga sem jangi halor ki bapangi bashitom jangi bad kumbang yusno kayinga sem jongune nong sensyar kila pediang yau Jesu kila nged hau Jesu but baru shings shisem ki kerlalong ginong bur jongo keres haba unong sensyar ulawan ban ngap yau Jesu kane kalong ke jimman doi yangi ki kon kristan ke jing shash kor yau Jesu jing kongo yau Jesu jinged hau Jesu kan wanra jingkerla ha ke jingim jongi kan wanra jingkerla ha ki bayi batoin jongi kan pen koi pen kia ye ki bayi batoin jongi na kano ka jingma kabangi don ha ke jingim jongi kai kabangi deban le gideban ngeit ya ka tin kabasawa saudong jongi kata ka jimpediang ya ka tin kan pen demai yangi kan pen kala yangi kan perlong yangi ki kon ki batemai ko himan ko para rengkat badune nong sensyar tongin duwai lesingi don pun ki jinge pi ki bas ngap yanga pila ban don jimbang ke jing shitom ke jing sausi ke jing jinjar ke jing duk pat bun ki ve pat ki daw ruha ke jingem jompi kai ka ba pede ban le pede ban tur shau Jesu pede ban ngeit hau Jesu pede ban pediang yau Jesu bat pede ban kongo yau Jesu lada ngi pule ya kaktin uni unong sensha ula kongo ya kabau Jesuang kile ukun jompi un bad kaktin ubalai kala seizo hakaju kata kekerlemat haba upa ula ngei ngidon kam kum kini ki pa ngidon kam kum kini ki kimi ngidon kam kum kini ki himen ke para ngidon kam kum kini ki kun banwanra jingkala haga jingim jongi jingkala haki bayid batoin jongi tongin duwai Jesu bayid karko kardo yangi penslai yangi penroy ya ka jingay jongi pad may ay ya ka lahat kalindi ban roy ha ka jingay lemba ka sakramen lemba ka tin balalong dolong snam pad yarap yangi Jesu banjan shushubat me man ka kalipmat ban light luid naki bab jimma babun ha ka jingim jongi en yaro yaw try Jesus Christ ko himen ko para tongin ien tongin play ga jinget ga jongi ngange how play upa badon bor baro unang tao ka baning bat ka kendo bat how Jesus Christ kun ba marway jongu utrai jongi yaw bala po na mensiem Bakhuid yaw bala kana ka mairi te isoti bala shale ben hapo Pontius Pilatus la sanar panayawu la yap la tep yawu ula hiasha ki bayam haga sungi ka balai ula mi pat ki bayam ula kiu shabening usong shakamon ublay upa badan bor baro nangda unwan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam ngangit o mensiem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya sulok ki rikuid haga jimap ikipop haga jimmi pat kado haga jingim bam jikut amen kanambar lai spa nyopo blay bakram Túp điang ngao ha jing ai ti bangi terwa wan bar ko bali pernai ba upa jong mi ngiterwa laki donun laki ti
yang kutrai yang ibaro ngiterwa lakajing im meringkan mensim tushim mon bad bor ngel tu peumju bor perkan bad kitip tu ya ladi ngi ai tilun hakiti jong mi naduan dauling do ubasam kijing aye Toya duai ko himen ko para baga jingkinia janga barjampi kallong ka papiang kun hau blay upa badon bor barro to trai priang kinyane kiti chongpi na kabinta kajinga ro baram kerteng jungu kajing mentoy ngim balang bako jungu baro kowe ai bangin yo pidiang ko trai ngi kar phat yaki so jang khane ke jing tarwa balaiti kintang hame kramba endala pin koi yangi naki rukam imbarim bakinja perte en pendima yangi da ka jingsan ha ka jingim bakinja bane da ukreso trai jangim amen utrai undon rengka batpim ringkat bat phiru token tiu yala ki donut ngi kan tiu ki shal tonginai ngu ya utrai uble jangim ka shong hok bat ka dei da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka dei ti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kenrat ko pa bakhuid ko ble badan bor bat bam jikut namar lemba ka jing shashi tomba penim jangu kun jame ka prate baro kawai kalanang ban pla ya ka buram bam jikut jame naba da ka bor ba pla janga dim pana me pen pau ya ka jim be sha jame ya ka prate badia ka bor janguta ya ubala sanar pana bat kumda kenrat rengkat bat baru ki angel bat ki rikoi ngiru ngi aing waidem yame kadbangi pen pana da ka jing kamen Bakhuid utrai ublei kipan Bneng pertei sawada kaburam jongmi Hosana, Hosana Turai ublei shajrong Hosana ublei junon En yaro yubawan Haka kerteng utrai Bneng pertei sawada kaburam jongmi Hosana, Hosana Turai ublei shajrong Hosana yublei junon ko himen ko para ha ka jing ri play tongin tuai ngiru ngidon ha ka senta jongu jisu menta kumutau nong senchar ngilange bat ngi idiau jisu pat habangi pan da ka jinge dap da ka boro men siam bakhuid nginyo ya ka bangi pan ngiduai na ka binta ki bayit ba toin jangi ki ba jingai na jisu ngiduai na ka binta ki ba pang ki ba shitom ngiduai na binta ba marcel padon hapengi jimpang ka jing shitom ban yo kloy ka jingoi jinghia ngiduai ru na ka binta baro ki bala sakama pa ka bor jisu pat ka jingdon jangu jisu aka senta jongi kan bentimai ki pat ka tinu blai kan benim yaki pat ka ba ngi kot kar pa dio men siam bakhuid ben ban yar halo jongi vai pai vai da shisha melong bakhuid ka trai katamay jong ka jing koid barom namar ka tangi kar padia me
to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka pa yo men sim jame kum ga umjer halo jangi bagin kalalong yangi kamet bakas nam jangutrai jangi o Jesu Christ haga por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashito ula shim ya upu badaka baing o yame ula kedia yavu badulai halagesen ran u ong toshim batobam nakane pi baro namarkane kalonga medjanga ya ka bay naiti naga vinda jampi Hagaju keru kamendala le abam ula shimia ka kuri bada ka baingu biang yeme ulaya ka halage senran u ong to shim bat di na kane pi barro na mar kane kalonga kuri janga snam janga janga jutamba timai bat bam jikut ya ka ben pen mi naga binda jampi ba naga binda ki babon naga binda ka jingmap igi pop to le ya kane ban kan mau iangam ko snam bakardor jango Christ to pen kuid yegi pen kuid yaki men siam hadim pen kuid pen koi pen kia yaki bapang ki bashito yada yang inau bamen yaki kalam kajing maya jongka jinget Kata sin bangi bam yune upu Bad ngi dina kani kekuri Ngi pen bna ka jing yap chong mi kutrai Tata du menwa Namar kata ngi ke pen menda ya ke jingia ba ke jimi pa jangu ngi tarwa hame ko traye upu janga jingim Badia ka kuri janga jim penim ngida aing waidem nemar melanyo yangi ki babit bania hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge varit ngi karpad yame bangi ki bayo binda hakamet bagas nam o Chris ngin long ki bala penyat le khawai da umen siem bakhuid token mau ko traya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka parte bat to pen janaya ka ha ka jingir rengad badu Francis upa bakhuid jangi Will but Marvenu Bishop Jangi, but Baru killing do, but Kirinium. Takin Maulem Roy ki him and Kiparashin rang but Kinde, Kibalayuti Yada Kabakarmania Jimmy Path, but Yabar Kibala Klatna Hagajingis Najame, Top Dianyaki, Shagajing Shaika Kamajame. To isini yangi bar yangi Karpadiame, Barenka but Kamaria Tis of Bakui Kakami Jangobale, who Joseph Bakuda Kurim Janga, Ki Apostol Bakui, who Francis disease Bakui, but Baru Kirikuin, Kibala Pensovayame Pateng La Pateng. Nilong Kibabit, when you have been Tale Magajing Bam Jikut, but when you raw but Pendon Boromime, Da Ukun Jame, O Jesus Christ. Dawu lembadu badhavu kallong hamayu blayupa badan bor haga jingelong kawe jung mensi Bakhuid barro kaburom bad ke jingero junom la junom Amen ko himen ko parato ngin duwai naga binda bar ke jing domo jangi bau Jesu un karko yangi un wanjan badngi bau un wan shaying jangi bau un ta yaki bapangi bashitam un ben khoi ben kia yangi bau un peni hangi ka dakashin janga jinglong ublay jangu hakama jangi hakajingim jangi hakingasem jangi kopa jangim ba habening kalong ka Bakhuid ka kateng jangi kanwan ka hima jamme kalong ka mon jamme hakendo kumba habening toa yangi menda ka jimbam jangi ka bahala kasni padamap yangi hirengkang jangi kumbangi rungi map ka beles niwi padwa delam yangi shaga jimpan shoy embrei to light yangi naga basiniyo Top light yangi karpad ko try na jing siniu barro haga jing spoon jamme to I jing sub jing sign haga sngi jangi knamba daga jing arab ka jing sne jamme ngi light baro bhona ka pop bangin yo jing da na jing jin jar barro kadbangi dang up kemelendi haga jing karmen Bakhuid but ka jing wan pa jung nong penim jangi o Jesus Christ Namar ka jome kalong ka hima ka jome ka bor ka boram chanam la chanam
có trai Jesus Christ mấy ubela ong ha ki apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi henry ya ka jing ai janga balang jame bar ha ka jing spoon jame to ai ha ka ya ka jing suk bar ka jing at le ka we kat kum ka mon jame mame uba im bar ba sensha junom la junom Amen. ka jing suk ko trai kandon barabo renka bat pim Ringkad bat pim. dap da ka jing do Christ tong ini ai markelia Cô khôn lang bro trong ublei mi bakit no kipop kapertei tos ngeu sen eyangi cô khôn lang bro trong ublei mi bakit no kipop kapatei tus ngeu sen eyangi kukula bro trong ublei mi bakit no kipop kapatei tu ai ting suk yangi hakami ukun lambro jung oble hakami bakit na ka pop jang ka parte sukito ke bala kotcha ka jing kawai jung ukun lambrot Inspiration ka ti magmesim jung ka sakya kam met markas nam jung Christ ka jing Gamani yami bat nga ijami Jisu ko blei jonga Jisu ko lok jonga mi wan ban ngoyanga namar me ichisha Ableus im jonga badukan rajonga ngamani yami bad nga ijami Jisu ko blei jonga Jisu ko lok jonga Hadur midon, hadur kawan midon, ublei ubri pura, unang penim jangan, ngamani yami, bad nga ijami. Jisu ko blei jonga Jisu ko long jonga Jing tngen jonga milong Jing shngan jonga milong Shaj ngai na mingasir Shaj ngai na mingan wir
Ngamani yami Vat nga ijami Namabha mela wan haga jingim jami mela pinyan jan yangi batme kumba mela pinyan jan iya bunong sunsha chame banyo kajinga ega jingor ku halo jangu halo tiga sem jami Yesu bini lembaga negi Eucharistic Bakhuid lembaga communion mensiam lembaga jing trang jami lembaga jing pediang yame haga met matsnam jame mela karku yangi nanda mela kular yangi banken dia buram yangi ontang mani marwe henry ki inga sem baro kawe Shinti pura yangi ko Yesu Shinti pura ke jing talak jami ke jing tula jangi ke jing pang jing shitop jangi kiwana iti hame ye ki baye ba point jangi ki ba talak bohar ki ba sausi ki ba so jing jang ki ba kuslai jing ki ba yin hatapo Yesu kener la kati jame halo jangi baro lemba ka tin ba ki pusan lemba ka jing ye jame kinang yo halo jangi kilang shisha ki kun ki ba light lui kilang ki kun ki ba jang halo ki jing talak ki jing dona ba born jai ai boring ko Yesu karko yangi ko Yesu pensei ko Yesu penkoi yangi ko Yesu penkoi penkhya yangi ko Yesu hallelujah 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 Yesu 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 ai boring Yesu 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 hallelujah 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 Jesus, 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 God, Jesus, one haki inga sem jongi, one haki himen ki para ki bapang ki bashitam, one shaki kun jongi ki bapang ki bashitam, one shaki bayi batoin ki batalon haga jinge, ben palawan ki haga jinge, Jesus, ben kandang yangi ko Jesus, palong yangi ki kon ki batimai jame, shimdi pura kalawai jongi ko Jesus, Nang yalam lindi yangi hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 ko himmen ko para aga jingri balai tongin duwai naga binda ka jimpen jampura naga jimpen shitam shipor awni usnem jubilee ai ba ka jingir Jesu nam pen ku yangi nan tau tuma yangi baro kopa ubaha bening to ai ba ka jingir ba mela ai kangi hau kun jame Jesu Christ u himmen jangi bad ba ka tiling jaga jingir spoon kan kalang hakidodo jangi dau men siam Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ka jing kermen bala kerku naga binta ka jingwan janga hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pen kala dur yangi sakinong lur lingka bam ju shangtai ban bet ek sambai janga gospel to ai ba ki to ki sambai kan pen kala dur na shapo ya ka jait ben riu badia ka pathe mariam ba kawai ha ka jing kme linti batikana ya ka bening batimai ba ka pathe batimai haba enda ya ki bo jungo bammen la bengno kaburam jame kan ting shine junam to ai ba ka jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jing karmen ya ka jingang lut ya ki tia jingkan show happening ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pen sapriang ya ka jing kamen ba jing suk jung nam sius pa jungi satala ka parthai chame ko play jungi bala karku junam kan long ka buram ba ka jinga ro junam amen Kopa jongim ba habene kalong ka Bakhuid kerteng jame kan wan ka hima jame kalong ka mon jame ha kindau kan ba habene to ai yang iminta ka jimbam jongi ka bahala kasni padamap ingi gering khang jongi pembangi rungi map ikabeles niyo yangi padwa delam yangi shaga jimpan shoy rei palai ni na ka basniyo kublai ko Maria kabadab daga jingai utrai dan pa daga kuya pan prekente balakar kuya usok ko jong pau Jesu ko Maria Bakhuid ko mi jong play terwai na kabinda jongi kinong pop minta baka por jingia jongi amen kaburam hau pa rau kun ram sim Bakhuid kumba kalalong hakaba Nyngkong kumju minta berbara bol junam la junam amen tong inia duai to ki jingai Bakhuid jame ko traingi karpat kinai jingim yangi dakaba ke pentimai yangi but kinyalam
ru yangi shakie kie ki bane junam da kaba ke plong yangi ki bakhuid da ukris utrai jangim Amen. utrai undon reng kha bat phim Ringkar berpir. ngoi ka kali jambi kar phade ka jingkar ko naw jisu topen de mai ki pai jame hakamen siam bat kamet ngi kar phad ko trai ba yakitu ki ba mem kwa bakin sha penvit da ki jing sngoba jangamet men perlong yaki ki ba scam jingmud hakamen siam dau kris utrai jangim Amen. blay badan bor baro in kar kuya pi upa baro kun baro men sim Bakhuid Amen. Yalisu ban pen bana ka kubar ba jang utrai da ka jingim ka jampim Ngis ngangu yaw blay. Ngin sim kanambar san phun riu. Kanambar san phun riu. A Jesus Christ fighting is name. Pai kik ma jong mi shangam. Shaku pa ya mingan kota ngau kun jol blasakma timenta shamingawan pai baptisu awat kentai hasil ngiu ding pnai ngandri pop jong na atrai tosai kaburam hauk pa brau khon brahman sim Bakhuid Koronot Bakhuid tamu Jisu Komariano yarab ki Kristan Akrteng pa bro khon brahman sim Bakhuid amen enya ro ayo trai Jisu Christ